kalama ngi syong kalama kasambol jong kinong wei ngi kwa ya kasambol jong la jong khnang ba utu ubar pet uban mi khman menta gajai ben riu ngin ailat ken ngim dei su ban ailat uju ubriu te thep da ki persada ki khonrui la jong ndrei ngi pai ba bom don mama bom don balong MLA bom long MDC bengi bom don kita takamuk ngim yokam dei gi nong mi khmat gi jongi gi bambiang gi long bakwan shimet ila jong kim tip yang ni kipat kiba belas ni kim tip hakas ni batebut kipan ya kabut nangi keren maki ngis ngoba da the hakakrea rum lai chu sharut sidrop rum lai chu hakapor bangi don kampan na benta ki khon kikti wan shibet wan lasai habo appointment bandrung hayeng jongki kajing mut iu kata mentapat da kajaing kakti bakana ki khublei ben da kabet yong hayeng syajangi kim jurung tamba menta syaban tabut ki rung tong india syong india thu khana ki ong ngi kwa yo nong mi khman ba unda dei yu da parajaj benreu jongi ubat tip ya kalawai na kabenta ki khon kikti jongi la shalais ngi shadin ngim perkhat chu ya la jong ngi perkhat ya kalawai jong ki khon ka badang wan shadin namar balai kat bangi kinong mi khmat menta ningkong ki ong ngin le lut menta ka ai ka develop hang ni hapo me khlia jongi kam don develop irem ngate ngasngau kum halajong hakini ki ba la don khat san snem kani ka ba kong kabat ka kongres ngidang don jingmut kum ni kum tai ndai hakani ka babat ya ka kenti ka ba menta ngate ngasngau bam don jingmut bat ngim yo ya kata ka jingkiu ka jaj benriu ngi i ba kadang po shu ka jaj benriu jongi ngim kwa shu ba kani ka seng babat ya kani ka sorkar babat mentang ngim kwa shu bakan bat biang kaju ngi kwa ba dakawai pat ka sorkar ban bat ngin ailat ken ngin sapet san snem ka long kumno ka sorkar ka batmai bangin yo baun ban shimti ya kani ka lawai ka basyadin kani ka san snem ngin pei ken kani ka sorkar batmai ka trikam hakanu ka dur ken ngim dei ban ailat shu ya uju sorkar ailat ye ki wei kumba menta baki ong baka pension kim ai pension ailat ye ki kena samla ai la sada wei parti ngin peken kalong kumno ka tu ka basensyar mensyua bat menta kalong kumno ningkong ngam so kwa mo kata banong bangan lei tebut shu ma perkhat pat ya kalawei jong ki kun syadin ngadeng ong balai da ubriu sisngi un khanyap yangi da ublei trai kanrat na jrong khanyap jangi mereka don ka jingker siu tia anga bat ngakwa ban pensya ya ki paj ba brokhoj ngimdei shu bangin bi ya katukasan spa shipau hajar hadin sansnem banga kentu ya ki paj ba brokhoj kumbaya long lang mangi wei pi wei ngimdei shu hoi ki dewan ai bisa ngishim tamba ngidei banjir ya unong mi khman uban tip ya kajaj benriu bat ngidei ban ailan ya ka parti ka batmai bat ki banut ban ya tiet mi tiet syuki bat ki wei pat ki parti tang katang ong ba ki paj ba syua ba ki lik tabut kidei bandajit ya unong mi khmat ubanang bastat ubat tip ya kaan ya kumno ban penya ya karibat kajaj benriu kum bangi yo snow kum haki kot kubor haki YouTube ngiyo i bakal like kata ka jing like kam ngiyo i mangi rungi persyang ndrei ka ka basha lendet kile ngim la bantip kibun ki kena samla balalik tap kam hapo employment office ndrei hadien habuat pat ngipet baki ong ngimi kerteng kami num kumni kumtai tingem tip ka kam jong kini kinong mi khmat gi jongi ka ka kam jong ki bale shalendak ngim la ban ong namar balai ngiyo i bat ngiyo sngo ba dei tang ha ka benta jong ki kor ki jaj jong kitu kinong mi khmat ki badon ha po ki tu ki kenja ki
kinja ki batap kam ha ki employment office kan kidon benta tang kitu ki bayokam ha ka badan lang ha ki kinu ki department jong ketua office ki yokam tang ki bahaying ki jong ki bat ka wai ru nga ong ba kumno ba kini kinong mi khmat jongi ki seng bhalang kinu ki benta ki bade ban pet ya kani ka mekhle jongi ki dei ong tang ki seng bhalang kinu ki benta ki dei ban yatur sakhmat ong ba kintur menta sipang arpang kumangi menta ngidon bun ki jing hayo henrei ngiak sa hi ngiak fight hi namar belai ngi kham le kanu ka benta ka bang ban pensngusi ya ki jaj benriu jongi henrei ngi fight henrei ngakermen ba kanadien nakani ke sorkaru ka ban mi thmai menta da kawai ke sorkar kade ban pej bahaya kari bat ka jaj benriu la jong khnang bakari ba ka jaj benriu jongi nginum long sakama bat nginum long kinong trei jong nong wei pe ye ki khna senrang pe khna kan thai ki bala pas kanu ki lapas degree nrei ki bon ba syubat ustar ki bon ba syukit ya ka kho ki bon ba bat yau lingka ndon kam don jam uno ba pe ya ka constituency la jong nrei umpej daulah job umpej khen breu yang ki baret ki bar rangli juki ba ong ki rangli ki juki dan jing mod hakmat jong ki namar be kum kakam mentaru thep da ki bahaying la jong ha thep da ki persa da ki khonrui la jong nrengi pai ba bom don mama bom don balong MLA balong MDC bengi bom don kita takam ngim yokam kum kawai ru ka jumot ngai ngapet ki khana ki balapas metrik kin hab yo ya ka college ka ba umdan jumot jing pej haki college ki ba red ki baria ban ong pe ki college ki ba kum nim tai yo sit namar bede bala tablet de ki khon ki long he long hai pe ya ka school ru ki ong ngin pen pej ya ka school government sai ka ta ka school government ki pej betang ya ka long yeng la jong bat kakenti ba mentang ngakwa syo ba num don syo uba job ya kani ka kalama ngi syo ong kalama ka sambal jong kinong wei ngi kwa ya ka sambal jong la jong khnang ba utu ubar pet uban mi khman menta ka jaj ben riu ngin ailat ken ngim dei syo ban ailat uju ubreu te ngidi ban ailat ya ki khna gi ban kham khnrau ngideng ban ailat ya ka weipat ka parti ngin peken ka tu ka parti ka bam menta ka bat mai ka long kumno ka teregam kumno ndai begin ailat ka ju si ka ju ka parti ki breu ki bale thabut nang ni ru ngidei ban tip bat ngidei ban kersan bahaya gitu ki breu ki barang bastat ki bayang na ka benta ka jaj benriu ki bayo ban tiet ding tiet met hapo assembly ngim dei shu bangin thap sa yo breu ban kran pe le mlang ye ban kran na ka benta ka riba ka jaj benriu